pynsngewthuh bakla. Phi kumno ki kren ha ki lad pathai khubor, haba leit ban kylli ïa ki da ki nongthoh khubor. O ngi i ba ka VPP ka la pynbna ïa u kyrteng, ki la pynbna ïa ka kyrteng jong u kyrtong na ka bynta kane ka election shiteng samoi. Phi pat ka party kaba synshar, ïano phin pynïakhun, ïano phin sei? O ka party NPP ka ong kumno? Ngim pat lah phi ban rai mynta namar ba la bun palat kiba apply ticket. La sngew shyrkhei kita ki nong apply ticket na ka NPP na ka bynta kane ka by-election. Jia aïu, tang hadien shi taïew mih ka khubor ba kita ki nongïalam NPP ki leit khroh leit wad kyrtong. Kumno kein haba la bun katta katta ruh dang hap leit khroh leit wad kyrtong? Ka jingleit khroh ruh imat kaba dei buh dor bha. Shu kynsan kynsan ka sorkar MDA ka pynbna ba ngin pynlong noh ïa ka ktien Khasi bad ktien Garo kum kata ka state official language lane ka official language hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. 9 snem artat ki la synshar, ka la kot kata ka por ba ki synshar ïa kane ka jylla jong ngi. Kyndit bynriew kynsan mynta shuwa ka by-election MP ban pynbna. O ngi sngewtynnat, uwei u bym kwah ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi kum kata ka official language jong ka ri India, uwei u bym kwah ba ka ktien Khasi kan rung ha ka Eighth Schedule, baroh baroh ngi kwah, baroh baroh ngi thrang. Ka jingïakhih ka jong kita ka long ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Pynbna ka sorkar MDA tang ka official language jong ka jylla. Aïu ngi i, ka sorkar ka leit ban khot ïa une u candidate uba ki la ïoh mynta. Bad namar ba ka sorkar ka la pynbna ïa kata ka official language ha kane ka jylla, kita ruh ki ong, oh, ka la biang ban pdiang. Hato paidbah kane kam dei tang ka jingthmu ban ïoh candidate na ka bynta kane ka by-election? Te namar kata daw ngi hap kein ban pynshai ïa phi ki paidbah, kine kein ki dei kita ki jingpynthame, kine kein ki dei kita ki jingpynbieit. Ynda ngi la pynbna ïa kane ka jingïakhih, ka sorkar ka khot ïa kata ka all party meeting ban ïakren ïa kata ka reservation policy. Ki la tip ba ngi ngin ym leit. Namar balei ngin leit sha kata ka all party meeting haba baroh ki party lait na ka VPP ki pdiang ïa kata ka jingai jingmut jong ka expert committee ban pynneh bad pynsah kumjuh ïa kata ka bhah thungkam. Ngi te ngi ong ngim pdiang. Ngi khmih lynti ha ka jingshisha ba dei ban ai 47 ïa ngi ki Khasi Jaiñtia bad 40 eh kan neh ïa kita ki para Garo, ïoh ki sngew ba ngi tuh noh ïa ka hok ka jong ki. Ngim pdiang ban ong ba kan neh kumjuh. Ngim pdiang kum ka party. Ki la ki khot ban ïakren. 2 snem ka shim por ïa kata ka expert committee ba kan ai jingmut. 6 bnai tam ka shim por ïa ka sorkar ban wanrah ïa kata ka report. Nangta ban wanrah shapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ nga la rah ïa kane ka mat kum ka party ba ngim pdiang ïa kane ka report. Ngi la khmih lynti ba ka sorkar, namar ba kiwei ki party kim treh, okay, kim pyrshah lane ki la pdiang ïa kata ka report ba kin ïakynduh kyrpang ïa ngi, ka Voice of the People Party. Hynrei kim treh ban ïakynduh ïa ka Voice of the People Party, ki la khot pynban da ka all party meeting. Kum ka party ngim don por ban shu pynlut kai ïa ka por, namar ka nongrim jong ngi ka shai. Pynkylla ïa kata ka bhah thungkam, ai ïa ngi Khasi Jaiñtia 47, ym don por ba ngin ïakren jrong ïa kata ka bynta. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, balei ki leh khnang kumta? Khnang ba kin ai kein ka khubor sha u paidbah. Peit hana, peit kine ki VPP kiba ïakhih ïa kata ka reservation policy, ynda la khot pat ka sorkar kim wan. Sngewbha ngi la ïakhih imat mynta la 4 snem, ka sorkar kan dang khot da la mynta. Ngi la dep pynkohnguh ïa ka sorkar ba kan thaw ïa ka expert committee. Ka committee ka la ai kata ka jingmut ka jong ka. Baroh ki party ki pdiang, ngi ngim pdiang. Dang don jingmut ban khot ha kaba kum kane ka por.